Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Ordar mapi, nginwan ramangi hakerdob ying jongpi. Ha pedang kejing keren halor kejing dawa ban khang ya ki kali tourist ki bawan shabar jong jela Meghalaya khamtam na jela Assam ki bajurung shadu ki jaka jong ka perthai bapher ki bedan hapo jela Meghalaya u MDC jong sora constituency ba titos tarwel khan u balong ru noilam jong kaliang persha haying dor ba thawan jong ka KHEDC ulo ong baladon kam ban su daki kendon ka trading by non tribals khrang bante lakam ya ka jingrung la lan ki kali tourist nabar ka jela hak jing keren bagi lapthai ku buar hak arpsau tarik urisau arhajar arpsau ubat titos la jingmut ya ka executive committee jong Khasi Hills Autonomous District Council ban emerging mut bat ka sorkar jelah lor ni benta ula ongru ba kitu ki bubu nenya kali da ki nong bela barjela bat ki ba penya iki kali kamai tore sapo put sam jong ka KHDC kini bendan ya ka trading license ho nyalai I tu ka jinyaksi jong ki niki driver niki try kali kibare ki pa panya ki kali tores abede bat ka jinhiar jong ka kamai ka kerji ka jong ki da ka ba bon palat kini ki tores taksi ki bawan nabar entam na po Assam hoi kalong ka jinsya ba kala khata ya ka kamai ka ji ka jong ki namar ba ki bon ki tores ki wan na po Assam ki wan da ki kali Assam but hoi aga jing khangru yaki kali bawana baru kadang ke jing kta pat yaki turis kamtam ya kan han sora namar ba kibri ho sora jungi ki imda ka turism telada kiduna ki turis ki bawan ka kta ya ka yo ka kot jungi pai ba hi ka jing thmu jungi nongnya kali jungi beri ki lokal ki kwa ban le da kata ka sistem ka ba long ko mapo Sikkim ki ong akaba ki kali ki banabar kin shuan ban drop ye ki tore sangi ba lang tu pat kinsa ferry la ni kinsa rai ki tore ki destination ni ki tore destination dan rai ni suku ba kamlong praktikal nomor ba kae hangnun pu iki hangnu ban penhiar passenger ba unta terteng kakta ruat ya ka mo kata ka right ki passenger kuno baki labuk ya kali na gohati sidu suara kuno kin hiar no steng nanti makani pa ka syong ha ka sarkar da ka polisi ka ba ka kanle Tenri ke kebangadon nakaliang ke jonga kebangakuangan si pasyat kum u nomi ikhmat napo ada council kalau bahang ni ngidon ya kaan keba ngiong ketaka trading by non tribals pi kan ununu balik business hapo ka jurisdiction jongka 6 schedule wahapan yo extradition tiga pamut ki lokal taksi ki badan hapo selong ni ong iki ba ki deban lada ki yo ya kan ka permit taksi ru ki di bandan ni trading sen lada ki bandan ni trading sen kinum la ban yo ya ka permit tiga juru kan apply ya ki turis taksi ningkong shwa ya ki turis taksi ki bayo ya ka permit nang ni napo Meghalaya bagi di bandan ni trading sen balada ki bandan ni trading sen kinum la ban kemudian kepada joki non tribals. Teman tapat habis bagi turis taksi di bawah nabar. Kayak kebangilapan telakam kalau mbak ki lada ki shim ya permit na Meghalaya. Kemudian kesokar Meghalaya kadiban implement rengkat bat ke regulation kebangi dan. Kemudian haswa bagi isu ya ka permit
ya ki kali berapa kamu kiri bendan ru ya ka lesa hoi nak kalian ke district council ke jubu ru ya kata ka kherdok kapan shek ki kali berapa ki badai ki kali buat nabar ba ki di ban yo ya kan itu dia mentah ki shek ki trok ki ba ki mar ki shek ki bus ki shek ti ki ban shek lu buat ya ka terus taksi 3 points ke jonga ni kalau ba ki kali ki banaban lada ki wan kamai hangi hapo ke jurisdiction jong ka schedule area ka pamut ki di bandan ya training sa teman-teman kertu ya ke isi berkunjung ya ke sarkar bakinia kini bania merging mut ya kan ni bentar kani le si kan kam te la kam kan kam ya ram kumdu ban kam pelilat ya kini ki briu jungi ki bakamai da kan ni kan sukses Henry haga juga por ngapan pan maka nunu ka sistem ka bakisem kam dei ban kata pat ya ka jingwan jong itu res kam dei ban kata ya ka jingwan itu res hoi aku kalian isu tu ya ka jing jong ki lokal jungi but haga juga por ngi ban tu ya ka jing jong ki thi lokal ki jungi ki badan apa hagi ki thai ki badan ya ka tourism ki ba im na ka tourism ternyata kadang masuk ba ke sarkar ki stakeholders baro ki transport operators baro ka ki di sim kya hai kan ki mata rengang akran date naka views ke badai ko disebut bala kum no de implement ru ya ka trading license haki tour operators kemudian haki transport kata di ke points jonga ti ka syong haka isi kumno ki pendek baka sarkar haka ba kumno ban perhat alo kan bentar manga idon kam mentala dang isyek tang ya ka jing khayi pateng isyek tang ya ka ko ya ki we ki rukom kamai bante lakam kumno banum kta la di banum exploit ya ki bre jungi tengah so wat kani ka transport business ru kadi ka business ni tena takadaw maso ba nakaliang jong ka isi bat nakaliang district council nakaliang jong government ya ban pet lang yang ni bantaro ba habang idon yang ni ka ay ndai bangi le bor ndai bangi mo ngi pendon kam da ka bor ndai ngi pendon kam da ay tadi ka dimut ni kala don ka por ka ba ka sarkar kala bu ita ki checkpoint hakaba lani ki felicitation center hakaba kumno ban check wat ya kajingwan room jong ki bre ki banabar te kani kajing ya khun jongi ban yo ya ka ILP ban don ya kini ki an kumno ban check ya ka influx naso kala ade ka por ka ba ka sarkar ka ban perkhat ba ya kani hoi kumanga banbiang kalong bai ki turis ki badai ki turis ni bre ka Rei ki don pat ki bawan kum ki level ki bawan kum ki nutrei oh ya kani nakaliang jok sarkar ba district council ni hapan itu lah ban te la kam ni kan jaman kas heb jok em ka syong ha ka sarkar namar ka sarkar asam ka ai permit ki brio ban kamai tela da kalap ba ki don ki kali private ki ba kamai kani ban prestom ha ka jok poru nakaliang jok ka transport department jong ka sarkar ya kadi ban shimi kilat ki kum ban check pi mentala da pi om ki kali private ki wan menta shubu ki wan da ka jo ka number plate pi man kasni kawan te kabut kala don ga ege kum la ban om bo private car wan man kasni te tang shishet ki number plate na thai la te kadi ban don ka mechanism akaba ka sarkar ha ban check maka ni ru kawan rai ka loss ka revenue jong ka state la long Assam le long Meghalaya ru kemudian ka penduna ya ka revenue jong ka state bakum juru ka kta ka revenue jong iru nama ngi ru yo share na ka transport department ka bede ba share ru di semua am kumbalong mentahi ka jing syania jong di brio ha tain sorai kalong na ka tourism
Namar kumbalong menta ka kimarpo kandong ng mlabanti. Duyong ng mlabanti. Hoy kada don ru kajingya persyang nuban ya tre westang man kai motion. Tekaniru ngialap bakadon kajing menta bagi an ki perking. Kamtama kadi kajing khun menta ya motion laute minor ne major minerals kanir ko anra kajing nang ta kajing khang ban ti mau ti siap ru kanir ka warra jing ki pa ba te hoy ki bubun ki bri menta ke sedang ban ya bu dukan le sedang ban pli ki dukan jat ki jat la lo ke dukan bam la lo ke dukan di tiar la lo ke dukan di kimar snayem ba punta ter tenre haba ka kamai kaji jong ki bri ba hiar te ngaso ka ta sibun te ngamong baro ki im na tersen ki im ru na ki gila tenre ka bakongsan kalong ba ngakwa iban keren kalong ba ketika status dong ka cement factory kumbalong mentah do mentah ki pai ba kisah ko nomor ba na kalian sarkar ka do mentah ka pat kena syai le umno nomor ba hidang don kinong tre do mentah ki badang dependent naka tulok ka bakiyo naka sarkar hoy ni sungu e sarkar ba do mentah kadang ai tulok wala da kam dem jingni lu dan re nga karpat ke sarkar kalong wala ko mundo banwan ra no da ko ka alternative aja ka jong ka FCC alo ke ipat ko we ka alternative lani la dalong ki pai ba ki dang kwa hi baka ka cement factory kan yan ka tadi ka jingso jong ki bobon ka jingso jong ki bobon namar ba ka kam tersem kalong seasonal dan da ka season kam dei baro khalan banai te datang ada masuk ba sarkar ngalaju kertu berbor ba khot yang meeting jong ki stakeholders baro khot ingi ki nomi khmat khot eki kli no sosial khot eki hima yus im kam tam bali try jong tu saka mangini akran ini mir jungun ka lesi ngamla ban ong ba nganomla ban ong ba ka sarkar kan su ai ka whole package lagi dan kibun ki skim jong sarkar ta kiba kapan mi kibun ki skim dengan semua balang bagi ki skim ko ban pensiun dan rai ang do ki dan ki jing bagi pai ba ni kendo teng sarkar ka pensiun ban ong ka apply kita ki homestay apply ki teng ki mi ki jenet ki jenat ki babun bagi pai ba ki siam jing kan apply ki skim telong ngakarpat kalong ba lakum no kalong ban penjam kan ya ki hukum ya kini ki kriteria ki ba ki pai ba ki yo ya kini ki skim tata ni we hoy menta fi ong apply ki skim re fi bu pat ki kendon ki bobon ya ba ki pai ba ki mlaban fulfill lani ki unemployed youth lani ki samla ki jungi ki ba kwa ban sengkam la jong fi bu ya ki kriteria ki babun kendon pala te kini teng ki penduk mensin ki samla ki jungi kena soba lada ngipen lus iki kendon lani ngipen jensur iki kendon kan peli dalat kelenti iki sama